Pynsngewthuh u paidbah ka seng Hynñiewtrep National Youth Movement, HNYM, Mawryngkneng Circle halor ka jingbhah kam bhah jam kaba long 80% ïa ki trai ri trai muluk ha ki private sector. Ïa kane ka jingïalang la lam khmat da u Joint Secretary ka seng kmie u Bah Raiwan I Sohtun, ha ka jingïadon lang u President ka Mawryngkneng Circle bad kiwei kiwei ki nongïalam ka Mawryngkneng Circle. Ki ri bad ki jylla, hynrei ngi i ba hangne ha ka jylla ngi ka don jingshisha, ka don jingshisha kata ka karkhana kaba ki dei ban ai kam ai jam wat ïa ki khun samla ki ri jong ngi. Hynrei ngi i ba ka sorkar kam don ka jingkitkhlieh na ka bynta ki khun kiba ïeit jong ngi, ba dap da ka jingeh ka jingkitkhlieh, ki kmie ki kpa ki kha skul, ïa la jong ki khun ki kti da ka mynsiem, da ka jingsngewkhia hapdeng ka jingduk, hapdeng ka jingkyrduh, hapdeng ka jinglanot. Tad ynda ki khun bapli ki la pass ïa ki degree kiba pher bapher, hynrei ka sorkar jong ngi kam sngap ei ei bad kam sngew, kam kren ei ei na ka bynta kumno ban ai kam ai jam ïa ki khun kiba ïeit jong ngi. Mynta lada phi sngewhap bad ka seng jong ngi HNYM, nga kyrpad ïa phi ki samla, nga kyrpad ïa phi ki nongshong shnong, nga kyrpad ïa phi ki bri jong Hynñiewtrep, bad nga kyrpad ïa baroh lang kiba sngew lyngba jong ka kyndong ha kane ka janmiet kaba mynta, ba phin ïasnoh kti lem bad ngi ba ngin lah ban leit dawa sha khmat jong sorkar ba ka sorkar ka dei ban sngap mardor ïa kane. Lada ka sorkar kam sngap, ba lada phi ai ïa ka jingïatreilang lem bad ngi ka seng, na ka liang jong ka seng ngi trai ban ïaid da kawei ka lynti lada ka sorkar kam sngap ngi. Ngi i ba kane ka sorkar kaba ngi don mynta, ka sorkar lada ngim don ïa ka demand, ba lada ngim don ka jingïakhih, lada ngim don ba ka jingthiah miet ASU noh, lada ngim don da ka jingïakhih bapher bapher, kane ka sorkar kaba ngi don mynta ngi i ba kam sngap ïa ngi u rit, ïa ngi u kyndong u kynñiaw. Mynta na ka liang jong ka seng ngi kyrpad ïeit bad ka mynsiem kaba sngewkhia, ngi kyrpad jur ïa phi ki nongshong shnong sngewbha, wan shakhmat, mih shakhmat, ba ngin ïatrei lem bad ngi, khnang ba ngin lah ban leit dawa ha khmat ka sorkar na ka jingkyrduh kam kaba sakhi kaba ngi im ha kane ka sngi mynta. Ngi phah ïa ki khun ki jong ngi ha ki jingpule kiba pher bapher. Ngi phah ïa ki samla, ki khun samla jong ka thaiñ jong ngi ha ki jingpule kiba bit kiba bit ba biang. Hynrei tad ma ngi la ban pass, hynrei ki khun jong ngi ki shong shang ma ki bad ki poi ki kam kai kam tla. Ka jyllei ki dih drugs, ka jyllei ki dih kiad, ka dih kynja, ka daw ka long. Namar ba kine ki samla ki jong ngi kim don ïa ka kam ka jam. Namar ba ka sorkar jong ngi kam don ïa kata ka agreement kaba biang ban rung ïa kane ka, ban pynrung ïa ki samla jong ngi sha ka jingïatreikam, sha ka jingïatreikam na ka, ban pynrung ïa ki khynnah samla jong ka jaitbynriew jong ngi ba kin duh kam duh jam. Kaei kaba pynlong, kaei kaba jia ba ïa ki khynnah samla jong ngi hadien ba ki la dep ïa ki jingpule jong ki, kim ïoh kam ïoh jam. Kata kawei ka issue, ka dei ka issue kaba baroh na pdeng jong nga bad na pdeng jong phi ka la ktah. Ka la ktah ha ïing jong phi bad ka la ktah ruh ha ïing jong nga. Na kata ka daw ngi kum ki samla rangbah jong ka jaitbynriew ngim don da kiwei kiwei ki lad ki lynti, hynrei ban wan ban pynsngewthuh sha phi ki nongshong shnong jong ka thaiñ Mawryngkneng ba imat ka la dei ka por ïa ngi ba ngin leit hangtei hapoh Secretariat ban dawa ïa kaei kaba sngewdonkam eh ban im ka jaitbynriew jong ngi. Bad kata ka long ba ka sorkar ka dei ban shna ïa ka aiñ ka kanun, ba kan shna ïa ka aiñ ka kanun ban thep kam da kumno kumno ruh 80 tylli na ka 100 tylli ka kam tang ïa ki khynnah samla jong ka Bri u Hynñiewtrep ha kino kino ki private sector lane ki karkhana shimet lane kino kino ki company shimet kiba wan buh ïa ki kam business jong ki kiba don ha kane ka jylla kaba ïeit eh ka jong ngi. Ngin sa phai khyndiat. Ngin sa phai khyndiat shaphang kiei kita ki company shimet lane kita ki private sector. Ki company shimet lane ki private sector ki la dei kitu ki company lane ki dei kitu ki business kiba la seng da uwei u riew shimet lane da ki kynhun jong ki riew shimet. Bad kiba la pynïaid da ki riew shimet ha kajuh ka kyrteng. Kam ki jam ha ki private sector kiba pher bapher na ka bynta ban ïoh kam ïoh jam ki khynnah samla ki jong ngi. Ka jubab kaba ngi ïoh ka long ba, ka jubab kaba ngi ïoh na ka sorkar ka long ba, Kam don kata ka jingkyrduh kam kyrduh jam ha jylla Meghalaya. Ka jubab kaba ngi ïoh na ka sorkar ka long ba kam don kata ka jingkyrduh kam kyrduh jam hapoh kane ka jylla kaba ïeit ka jong ngi. Kata ka dei kaei kaba ngi ïohsngew na ka shyntur jong u Deputy Chief Minister u Bah Prestone Tynsong. Te nga kylli na phi ki paid nongshong shnong jong ka thaiñ Mawryngkneng, hato lehse ïoh ym don mo shane shapoh thaiñ Mawryngkneng kiba la pass ïa ki degree kiba pher bapher, ki bym don kam don jam shuh? Lehse ïoh ki la biang, lehse ïoh ki dei, ïoh ka dei eh kaba ïa kaei kaba u ong u Deputy Chief Minister ba ha Meghalaya te ym don kum kata ka jingkyrduh kam kyrduh jam. Hynrei katkum ka jingïohi jong ngi kum ki nongïalam seng bhalang kiba la ïaid kylleng sawdong jong ka jylla Meghalaya, ngi ïohi ba ka jingkyrduh kam kyrduh jam kam dei shuh kaba tang mynnin mynne, hynrei ka dei ka jingkyrduh kam kyrduh jam ka dei kaba naduh kham mynshuwa bad haduh mynta lei ka jingkyrduh kam kyrduh jam kam dei shuh kaba malum mala. Hynrei ngan ïathuh khana ïa phi ba tang iwei i post peon ka jingïathuh ïa ka jingïathep kam hangto ka la palat da ki 3000 tylli. Ka jingkylli mynta ka long ba mano ban leit ban kit khlieh, mano ban leit ban kit khlieh haba ki khynnah samla jong ngi ki duh ïa ka kam ka jam? Mano ban leit ban ïa kit khlieh ïa kata? Hato ka dei beit ka kamram jong ki seng bhalang mo? Ka dei beit ka kamram jong ki seng bhalang ban shu hap beit ban pynbiang ïa ki kam ki jam na bynta ki khynnah samla? Hato ka dei ka kamram jong ki seng bhalang? Nga ong ïa phi em, ko ki para nongshong shnong, kam dei ka kamram jong ki seng bhalang ban pynbiang ïa ki kam ki jam na ka bynta ki khynnah samla ki jong ngi. Hynrei ka dei ka kamram jong ka sorkar bad ka kamram jong ka seng bhalang ka dei ban tied ïa ka jingkhang jong ka sorkar, khnang ba ka sorkar kan ïohsngew ïa kaei ka jingud jong ki paidbah. Ka